ke hen men bagi para ke jonga ngakot yo pi kum ga nuksa bangangan shim ha gani gesngi pilaban pej ya gaktin ka jong blai ka kitab Deuteronomy nadu ka lenong ka bakat ar ka lenong hadu ka ba ar phon riu ki start jong ko Old Testament ki ong bat kin menjur bat nga bagi ong bakadon kata ka Deuteronomy kun lani kata ka code of life ka ba ublay u ay lagi jong ki kun ke jong u ka balong ki kun Israel bat kani ka lenong nadu ka ba khat ar hadu ka ba ar phon riu u ong ye gini ki kentien bat ka principle ka long kum ni bangangan long ublay jong pi bat pi pin long ki kun jonga ka ba mut ka di ban don ka relationship ka jong pi bat ublay u ba ppm ki parlok ka wei ka bangakwa ban ya thu ye pi haba kini ka judge ben riu jiu ka don yu niu blai uba em ngan ye thu ye pi ba uni ublai pan udon ya goi ka jinglong ba kata kalong ba fus you know pen bor le ye kani le bet ye kani ka bali pi de ban le bet uang ngam pen bor you know ba hadu menta meneru uang ngam pen bor you know bala da pipet ha kalenong ka balai po ka dekot ka bakat kandai ngan puli ka bas ngau tenat ka bau blai ong ye gini ke kentien ngapen smai da ka beneng bat ka kendau bahaka ni ka sngi ban sakhi hi persha ye pi bangalabu hakmat jong pi ya ka jing em bat ya ka jing yap ya ka jing kerku bat ya ka jing tem wong ngalabu ha gini ke sngi ye kini ki artli ka shong ha pi la da pi jet ya ka jing em pi jet ya ka jing yap ya ka jet ya kanu ka shong ha pi ublay jongi ulong ublay wang ngati ngampen bor lada pi choose ya nga pinyo ye gejing em lada pi choose ye gi wei pat pinyo ye kata ka ba pi jit ki parlok tin ka jong ublay ka ong lada pi puli ka shiti ka baning kong ka jong Petrus ka lenong ka basau khat san ka khot ka ong ye gini ki kentin ba uniu Petrus ong to ngau bhase wat ai ba unu na preng jong pi un suffer lane un jinjar kom unong penyap beriu kom unong tu bat kom un beriu bale persya ya ka mon ka jong ublay u kerpat ya nga bat ye pi hadu kini gisngi ke ba menta ngaken mau ya go ga jingjang ini tu ye pi bat kani ka jingjang nganu mithu ye ka kerteng bat jong itai beriu bat ye ka jagasa ka jong i long bah kata ka jingjang ngalayo ban ye keren layo ban sneng ban kra ban pen i bat ban council ye i ngalong ye kini ki kentin ngo bahase le no da kani ka lenti jit no yo blai naya shu ye kani ka lenti bat ka bakut ngatip bagan salong kumta ka ba ka bible ko renga syukwa ban wan ra ken men bagi para ke jong akalong bahadin ki san riu benai habai ta ibriu imtre ya ka ban jiet ya ka ei ka ban persyang ban ya selok daga jing it ba daga jing doi ka ba ihi ikerpat minta iong ya nga ka jing keli balai pastor nga jenjar pakin men bagi para ki jonga ka decision ka bangingishim ki choice ki bangingishim ki bagi ngingirai ngishim ma ka jing im ki jongi ki peni ya kata ka ba upol uong kan baya kata kabangi ngibet kumtangin on ya kata ka eru ka ba ubriu ubet ya kata hi on odru Galatia kalenong ka banrio ki parlok ki henmen maki para ke jonga kai ka sos lani ka ka ba penlong yu ubriu ban jenjar kadai ka choice ka jong ubriu ublay ula thau yu brio ban ai yu in his own likeness ublay shimla thau yu pi banlong ki perfect being yang abat yu pi banlong kita ki ba janai ki balong ki robot no God can, yes he can ula ban thau hendrai wong haka kitab Genesis bayang in ya thau yu brio in our own image in our likeness kum bangingi long in thau yu tau brio kum ta ubala ban shim ya karai yes or no ki henmen baki para ki jonga kaba arpat kai kadau kaba penlong yu brio ban jenjar udai unong yale persya jongi ubau soitan lingkot kaba ngitip yu job ke jing im ke jong u kaba uni ubrio udai ubrio ubabet ubrio ubayat bat utrai henry ke tien ke jong blai ke thu yangi bau soitan ulej ban pan no blai ailat yanga bangan shimno babangan tenju bat ublai usha ya kata Soitan ke hinmen baki para ke tien ka jong blai ke thu yangi ka lenong ka ba shipau ka dekot ka ba shipau ka gospel ka jong Yohanes ar Thessaloni
kalenong ka baar ka dekot kendai hadu khat ar iwei Petrus kalenong ka basan ka dekot ka bapra hadu kendai ba uni usaitan ulong kem using ubakerhu uda kwa ban klun teli yano kata ka diga jinglong ka jong uni unong yale jongi bat nadu mendang long ka bertai hadu ka diga kaleman bat shadu ka bakut jong ka jingim jong pi bat jonga kat bat bishar ya unang yale ban penjenjar ban penjulor ban penjot ya ke jingim ke jonga ba ke jongpi ban influence ban deceive lani ban syukur kumba ulale ya ka im hak peredan ken men bagi para ke jonga kai pat ka wei ka daw kalani ka ai ka sus ka ai ka ta ka kos lani ka ai ka daw jong kini ke jinginjar tin ka jong bleiru ka yetu yangi badai u bleiru u ba sha bat ubala alau yakini ke jinginjar ban hap hau brio lada pi ong pastor wai balai kin men bagi para ngakot ya pi la syam tayo ngin saya keren pat ya kata why God allow people to suffer pada kani ka bakat do kani ka janmit ka ai kata ka jing snau thu ka jong pi kom bangala ong nadu ka bastang ka ai ka jing snau thu how do you understand suffering pi batai kumno ki hen men bagi para ki jonga lingkot hagani ga janmin ngate ngas ngothu don tang arteli kita ki jing shem jin jinjar jong ubrio kabaning kong ki ong lesingan bu ake kentin pareng it is human suffering kabar kadai ka ecological suffering haka human suffering lani ga jing jinjar ga jong ubrio don arteli kawai kalong personal lani kata kabamat mga shimen bat kawai pat ka bangiyo baki way bat kibriyo lani kalong haka society lani kalong haka national level lani kalong haka pertai baru kawai nakwaban share bat pi kendiat yagani ka personal suffering haka por ka banganga IT yalaga jong jing im shotrai banlong u kristan u bashisha ngalalong kristan nadu dangkai mai and to be a real Christian it's the toughest decision in my life. Na mga snowtu kihinmen bagi para ke jonga. I have to change my lifestyle. Gaban change ya ka jingim ke jonga. Ngamla ban im kum banga juim kum utu uriwan jinge seng hagat singi Sunday. I cannot do that. Bagi beriukin kedokti. Bagi nong oi tay las dangle pastor o las dangle hok. Na syapting ya kata hagapor ka banga make ya decision bangan ong try ngan bud iya me kidon ru ki banga ngamat ka baki briu ngaju yos ngau ya kana ka baki ju ong bah ya gini ki kentien baki briu ki balej ban puli ya theology nani ki briu ki balej puli pastor it is the only way out for them because kilong unemployed kadi struggle ka banga ngayale ong try melakot ya nga Hadwing ngatip bangan struggle, bangan suffer, habangan yo snow lesi, ya ki brio ki bakren ya gini ki kentin. Bangan snow tu, but I have to be a real Christian. My action and my deeds. Kai ka banganga kam my words, my action, my deeds. Ki hab ban long how we run. Ngamla ban contradict. Ngakren kumni mantaga sengi lasai ke sengi ngale ada kumoi. I cannot do that. That is my personal suffering habang ba ya gading puna ga jong utray habang puli ga tin ga jong blay nga ken mau ya ga gospel ga jong Marcos kala nong ga shipo ga dekot ka ba arpu kunai ka ba Jesu wong ye de ga kentin pi haban ya ga yeng ga sem how can I leave my mom how can I leave my dad kumno ngalaban ya ga yeng ga sem ga jonga kumno ngalaban ilok ga jonga kumno ngalaban ya ga yeng ga sem habang abot yu utray kayeng gajonga kadon kam ya nga kide kini ki men beki para gajonga habang abot yu Jesu kade ka personal ka bangangaman pada habang puli ka gospel gajong Matius kalanong ga shipaw sya yangangan bu agaktin pareng to follow Christ means to expect to suffer Jesu wong hidam kamban ba ila gajong gading pana haba pibot ya nga ngate ngas ngautu iya gani habang ngalaong iya gani gajingkli how do you understand kuno pis ngautu iya gani gajing janjar ga bapi mat ngamat iya gani ga personal suffering rengai ngo utrai bahadu gani ga kalimat
ngalaban sno how try hado kabakot. National suffering lani kata ka global bat ki waipat ki bangingi yo i. Kabaki brio ki mat ye jing kabangi yo i hagini gisngi kidang ki jingja ki ba sherkai ki ba manga bat ma phi tip ba bat phi yo i leng ba ki news ki ba bun bat leng ba ki kor ki bor jong ka internet bat ka television kabangi yo i ye ka jingja ha ka perthai baro ka wei bat nga yo i ru ye ka jingja ha ka jing im ka jong brio ka ba brio us suffer bat nga yo i yo wei brio habala khang ye ka jaga dekian ula shim da kom yang syarak bad ula the yelade namar kawan kata ka bagi ong kata ka craving lani kata ka jing trang ka ba ula syate la syakum why don't you let me die in peace haba kita gi bahayeng kilas dang ya kawan pelip ya kata geding bad habalarang syo hospital balai pimsya yang bangan chuyap ha ka jing sok men bagi parang ki jonga kini ki di jingja ki bangingi oi hasla jong kini keberthai bat ngas ngau thu ye ki jingya lenti ki jong pi ki bangingi mat halagisngi bat ngin sanang ye keren ru ha kita yo ki banangwan ye ka ai ka bau blai udon ha ka do nut ka jonga ka musyakri ubaret bat lingkot khaddo kani ka di gisngi ka environment sunday ka bangingi tep ka bakum ka KGP assembly ba ka synod ngibu ya ka Pikin mau hagini ki kinyat sngi ki bala litno ka bala mi ba katuka dur ka jong utu hati ubadang le ban bam ye ka jing bam bad habala bethei utau bom ha ka shintur ka jong u ula le ban thia lani ban shong ha ka hang tu hadu bandayap not only man suffer dei tang ubrio henry ki jing thau baro ki ba im hasla jong ka berthei ki ba ublei utau kitaru ki mat di ki jing jenjar ki mat di ki jing dai tang kimrat pen pet yaka mariang ki juong ba kata ka ka un haba la penjot yaka ngakhot ya pi haba ngi ngau thu yagani ke jing shisha ha gani gisgi what is suffering ka ai gani ka jing jenjar ka ba ubri umat hatu ka kta ya pi hatu kadon ka jing ta ya ka jing im jong pi lani pi bu jingkeli shibun Haga jing im ke jong pi bat pi kali yu blai man la gasngi nga khot yu pi bat nga ya wer ba pin hold on pin bat scam ba pin sno how try bat hoj ngin yo pat la sham ta yo yakini ka bagong hagak tin parengan bo why God allows suffering hakatai ka way pat ka Sunday ngan ya keren lani ngin ya batai ban persyang ban wanra syai ublai where is God in the midst of suffering bat ka bakhat do ka Sunday how do we respond kumno kum ki khon samla na kumno kum ka balang kum ki bangay ngin shim lani ngin respond ngin react ya ki jinjar ke bangay mat ublay unyarap bad ublay unkerku